Na kabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini hilong ki khubor bam ta kasni. Karkum ki khubor ki blayo lumba kasni satjan kem ki pulet ya khat saungut ki briu kan thop yo wei ubadang hapo khat prasnem karta na RI-BHOI halor ga jingno bagi dangti bantu umpnyang bat bandi pat hakador ka batat syaki wei. Ka jingkem ye kite ki briu ka long bahadin ka jingtip halor ka jingjur ki kamtu umpnyang bara penkit da ki trok kit umpnyang bar ka jingkle ye ki umpnyang ha ki jaka baper ha shulenter ka surok ba NH6. Kadkum ka jingtip nya bala yathu da ki pulit ki yathu ba ki yo kurup ya laispa arpsan teli kitom arpsau teli kitop basuba badan diesel khat khandai teli kitop basuba dan petrol khat ar teli kitop badan umpnyang sharang nyau teli ki motor pump ar teli ki generator khat khandai teli ki mobile phone khandai teli ki trok kit umpnyang ndriu teli ki syntax ar teli ki caliber hydrometer ar hulai teli ki jargon bat phra teli ki kali.